Narumpayu Neoskun, ka channel ng Daki Padba, Kabriyo Nyotak. Emily Shimet Aram Rajar ngam constituency u Remington Gabil Momin ulo om baka jingjab u kertong Shimet u bak Lur Syai Kharbani naram Rajar ngam hakani ka election MDC kabarang syudep kapen i baki pai bak kije dio kumu Emily habak keren menen ka sengi u Remington ulo om baki pai bak karam brai kila jit ya u bat da ka jingker ku blai dan nrai tang ka jing i ulo om baki la jit ya u om yau MDC ulo ong ru ba naki pai bak garo u kertong Shimet ula yok kumba nreu hajar vot kat ba naki khasi ula yok 1,000 tam ki pai bak karam brai ki e bat ki jit yanga da ka jingker ku ublai ngamdan nrai tang ka jing e long Remington ubala penyakun ya ubak Lur Syai Kharbani kumu kertong Shimet nakani constituency